Nakadaw ka jing siya ot kilo kinong rep hayaw boy lembong ha kinong kayi, nakaliang ki kunhun jo kinong rep ka Hill Farmer Union, kilalit ban ujor siya ka Khasi Hills Autonomous District Council, mentakasi ka Arpusaw Tarik Ujemang, hakmat ut CEM ka KHADC, bat jong ki Executive Member. Hadin ka jing mi nakakamra u CEM, nakaliang unang yalam jong kani ka kunhun uba Alfan Carson Teo, ulay atu ba kalong ka ay kabasngok men yi kinong rep, ba nakaliang ka council, kakulat ban shim kihaya ka ni kamat, bat ajing tip siya kinong kayi ba kim de ban od kilusyo nang ni syakmat. Hakaju kapor, nakaliang u CEM ka council uba Titas Khan, ulaong baunhapan niya kandu bat kinong kayi ban pentik na ba ka od kilo, kam de ban tray kamsyo nang ni syakmat. Ya, penbet kerki, bat kini kinong rep, ki badai na po ki thain renjak, bat na ki area, ki badai jong ka thain boy, hak badai bat kinong rep sing. Ka komplain ka baki ai sangam tarsi kalong ba halor ka jing jong kini kinong kayi sing ba kidang le ya ketuka od kilo te nakaliang kinong rep ki pen ya ketu namar ba ngila pen mi ya kan notification nakaliang jong council ba kim de shu pan le ka od kilo au be de ba sing ru kam tam haki yo ki ba ha apo ka district council pi kani ka isu od kilo kadai ningkong kasdang be hayudu ngimpat jia kren ni kani ka od kilo hakiwe pat kiyo ten rede hadin balami ka jing ya kren ka jing ya kendu bat ka Hills Farmer Union bat ki nong khayi bat usi meliam ba ngila sedang menta ban penbenai kani ka notification habaro ka we ka jurisdiction jong ka Khasi Hills Autonomous Council ti kani ka notification kadang mi dang haki khatsan tarik te kamut kadang trikam menta dang kumbakandai singi te kalong ru ka jing sisya babun kinong khayi le si kimpat long aware hakiwe pat kiyo ya kanika notification ke jungi te nakaliang ke jungi ngila simkhia ngila ikendu mentan bat ngin sadon ke jingi kendu menta ngila up ikinong rep o ikinong khayi bagin ya kendu ikinong khayi bagin take up ikani ke issue khnang bakin sothu ya ke ka ba ngila penmi nakaliang ke jungi bakam de issue bandon ka jingot kido hadin ba ni skoban ai kumle ya ka office jong CM jong ka KHDC bakila snow ya kan ka jikarpat jogi bat kila ai da ka jing ujor ka bidai bat kawai kanong khayi ka bala od kilo i marap wad hadin bala panmi ka to ka notification na do khasan tarik jong ubanai me na kaliang jong ka EM jong ka market KHDC gilai kran gilai tai sibun ba kimat ka bidai bat kani ka jong od kilo tingi snow scam kum kinong rap namar na kaliang jong ka KHDC kayang ba ya kanong rem ba kan persyak ba ya kajing od kilo khamtam habro kiyo ki bahap hapo kajing pe jing jong ka KHDC te hakabide ba kani ka kies ka ba ngiwan ujor mata kasngi ngis ngo komen ba nakaliang jong ka KHDC kala nang ka nakaliang ka jong i MDC bat EM jong ka KHDC lali bane kran mane ya kinong khayi hapo bahrembang bat menta kasngi ila dep khot yaki hakapor arbaji bakin wan bane kendo yo CM khnang ban yo ban pensyai khnang ban yo ban pensyai yaki bat la penting na ru bai ya katu ka pisah ka badangsa ba dei jong kinong rap kinong khayi ki diban siyo 100% bat kinom sya sya ban kilo kani kalong ka khubor sya barkhot ki paranong rap ki jongi ki badan ha ka khasi bajantia ba nakaliang jo kasil nakaliang jo kaseng Hills Farmer Union nginum song thaj menta kin sedang ban mi ki jor na mo kun row kin sedang ban mi ki jor na po tersat kin sedang ban mi ki jor na Siliang na po West Khasi Hill bat kumjuru na kithan Jaintia Hills District te ki babun hi menta ki jor ki bami na po umsning bat na po lacharai bat terter ki lanang kiu sayo henry kani ka khubor ngi pha si kinong rap ba nakaliang jo ka Hills Farmer Union ngin nang yai khun bat ngin nang ai ka jingkersyani kinong rap ki ba pentip changi hakabede bat ka jing od kilo nakaliang jo ka seng kanum song thaj hoj ngin song thu kan sabun ka jing sya penting ko tempan nakaliang jo kinong khayi bikin tip ki marap nang ta susu bakin lani bakin penslam ban siu ki mar jo kinong rap henry nakaliang ka jongi ngan ong IP menta kadang daitang ka jing sedang ka bangi kran ba ka KHDC henry nakaliang jo Hills Farmer Union ngin sa penbor ya u minister jong ka weight and measurement ba ude banwara ikaan ka strong
Jadi ban ngin ya keran ya ka sarkar ba kadai ban wanra ya ka an ka ban khang sundan ya kani ka jing 4 kilo bat ha ka bede bat ka belru ni la kular ya ka KCDC ka barang sakut ha ka jing sign jong gobernur na kaliang jong ka Hills Farmer Union ngin sali kendo ya gobernur ba udai ban sign bat ba udai ban le kham kloi khnang ba kani ka bil ka bala thau da ka KCDC ha ka bede ban wara ka jing mentoi jong kinong rep na kaliang jong ka KCDC kilo ong ba kani ka bil kan ai khandai 0.5% ka jing mentoi kinong rep dengan sngau ba kani ka bil ka barang sakut menta hapo ka jing pejing khmi ba jing sign jong gobernur na kaliang jong Hills Farmer Union ngin push kani ka bil but immediately kadi ban pass now ki badan hapo kinong khayi ki badan hapo Bahirambang ki basong ha kitu kidukan hapo yo Bahirambang ki ot kat no pat chesh ka jing 10 kilo na ka 10 kilo te ka bamut la da 10 kilo ki ot 10 kilo te ki di using uba kini kinong rap ki jongi kilit di saungut kidan ka total jong ka weight ka ba using udan kalong pras pa prapoi kilo bat ki shaot ka jing shaot jong ki kalong prapo pra kilo telada prapo pra kilo ha ka dor shis pa khandai pausan perkhat mafi ka jing du nong ka jong kinong rap na ka pras pa kilo kalong hadu khanyo hajar tingka khanyo hajar hinyo spa prapusan tingka perkhat mafi telada ka bamut balare shipau teli ki trok kimi ha ka shisngi na po Bahirambang bali dia yos ing sabar kinong rep ki IA shitrok ye kinong khayi yos ing kata kadai ka concern jo ka Hills Farmer Union badalele ro ngimla ban priang ya ka jumat kilo ka baknyat ben yo nong bat